Habaro gecing yaki jangki seng balang ki bahapo ka jela jengi ni ai ke ketika mon ke ketika diang ya ka jingker shan haba kitawa ya ka no kamat jong ka jat benriu Henry haba pai pat shika jing yaki lani ka rali ka bala penlong ha ka arpu pratarik oktavar arajar arpo ar da ka wei ni ki seng balang ki bahapo ka jela kalong bangi persya bat ngim snotenat sadia yaki rukam yaki ki bakum kine namar haba pet ya kani ka jingiki habangi yo I ya ka video katkum ka jing sapriang haki social media ni yo I ya bakawan ra ya ka jing klumar da ka bayesho ya dat ya huri hura wat parado parasnam ya kani ngi yo I bat saki shai lengba ki video bengi yo lengba ki WhatsApp bat ki wei kani ka rukam yaki bakum kine kakta ya ka shong suk shong sai jong ka jai benriu barok ka wei namar ban kta kti ban jerong kti ban sho bandat yano khamtam yaki riu pai ba ki badon ka lentiang hakikam ki jam jagi kalong ka bamdai bat kalong ka babakla ngisno si hadu kata-kata kumki parado parasnam banyo I kumki ne kiching yaki ki bakta ya ka shong suk shong sang jong ka jat benriu namar lada kumne ka jing yaki kamde ya ka sarkar I kumba ka jing yaki ka dei yaki para pai ba lane yu parado parasnam bat haba yaki no kinu kimat jong ka jat benriu ngidon kam bat ngidei ban yaki ya kata daka mensim ban yale ya ka sarkar Henry om yu upara pai ba bat ngidei lu bandon ya ka jing yaki kumba yaki Mahatma Gandhi daka ta ka non violence ka thmak tien ka bangin ya ka wang iwei Henry om bangin yaki daka ta ka violence ane ka thma ka bapen yap ka bapen mensaw yano lane khamtam para pai ba namar lada kum kini ki jing yaki kadon haga jela jungi klempap kan wanra ya ka thama ka baningkong kalong hapdeng para mangi ki jat benriu jongi namar wat menta ni yu isha lang baki comments haki media baper baki bapersha ya kum kini ki jat jingi ki namar lada yaki kum kini kan wanra ya ka thama hapdeng para mangi om bangi yaki ya ka issue lani kamat jong ka jat benriu bat sakawe pat kabas ngukya mensiam hadu kata-kata kalong haman lagi jingeki nishat yo sngow ya jing perta hari la jong kat baman kani ke jing perta haga jing sngow jong ashimet kakta abha hadu kata-kata bat la ban ong kalong kababakla ladangi perkat jeliu ya jingmut jong kani ke gentian khamtam habayu I kum ki jingeki menhne kalong kabakta adu kata-kata namar balai ngimla bane kat bamon tang badai hakari lajang Henry ngide bandon ru kaburam bamarkel yang iwe bat hagajat benriu jongi ngidon ya kariti kedustur kat kum gajing hikai ikpa temen lani ki khasi hendai jongi kumta ban superta hari lajang kat bamon klem da perkat binia kalong kababakla haduk kata-kata namar lada pusan ya kani ka kentien kapau tang badai hari lajang ban syule kat baman kata ka bamla long namar manga bat mapi ngiha ban ya syane bat syatai namar ka jat benriu khasi jongi namar kata kadai ka ba rengkat bat ka buram ka agor tibriu tiblai ka badon ru ya kata ka shlam jing hikai ban nadu ka menor nadu nalatrep lahika yengi kumno ban nyokor om tang badai hayeng asam ban syule kat baman te parado parasnam ngan om keren pun halor kani Henry ini benta ibang snowshan sange eno ye kejing ya perta hari lajong kat baman namar kata kejing perta bukan onra ye kejing ye ki kibala ban kta ye kasuk kasai kajat benriu khamtam para pai ba kumta habangi dan kam bandawa
nakasor ka ngidei bandawa katkum ka jingdon kam jungi ngidei ban yeki katkum ka jingdawa jungi henrei kata ka jingeki jungi kamdei ban ta ya urit uria uluk ulak jongga jaj benriu lane ban penhuri hura ya galek kawan katrei kakta ki parado parasnan tongin kindet benriu ngin yeki daka bangin perkhat bat pusan daka bajai jai umbalong Mahatma Gandhi hagi por menchwa bangin wanra ya kathma kabakta ya kasuk kasan jonggari bat kajai benriu kata ka message daka mensim ka basngorit nagalang jonga kumuway ni kisamla buji yekit yaba yekikam jongka emlang salang kari bat kajai benriu kubalai shibon kerman bakane kan penkendit benriu yanga bat yapi nginlong kalawai kari jongka jai benriu omba nginle kat bamon hari lajang kubalai shibon parodok parasna mba i ya jonga to nginlong kibaya teli kawai